Ha ka miet Saitjaiñ ka 9 tarik Jymmang 2026 ha ka por kumba 10 baje eiei ka la don ka jingpluh ding ha Lum Sorbie ha kaba ka ding ka la klang bad ka jingpoi kloi ki kali pynlip ding kiba don ha katei ka jaka la lah ban tem kloi ïa ka jingklang ka ding. Kane ka jingpluh ka dei ka sem kaba la shna ha syndah ka dukan dibam ha GS Road ha Lum Sorbie. Ïa ka daw jong ka jingpluh ym pat lah ban tip hynrei la ïathuh ba ha kane ka sem don kiba sah kiba khlem ïing khlem sem ki ju sah ha kane ka sem kaba la tap da ki plastik. Ka jaka ba pluh ka dei hajan ba don ka transformer bad ka dukan sha. Dei syndah ha kane ka dukan ba don kane ka sem kaba la shu tap da ki plastik bad namar ka jingdon ki plastik ka ding ka la klang. Ïa ka daw jong ka jingpluh ym pat lah ban tip hynrei kam shym don kano kano ka jingjia ba sngewsih.